Hakakharway tarik Naiwieng hajar pulai kipa nongshong shnong joka Pathaliaghat kilayo ban sakhi ya jingiashim bynta joki khynnah skul haduh kumba khandai spa ngut haka marathon bala Pynlong daga Xavier'S Higher Secondary School Pathaliaghat. La phiah eki khynnah bala ishim bynta hakilai bynta. Kita kilong the junior boys and girls, the inter boys and girls, but ki senior boys and girls nasau teli ki house. Kita kilong ki Teresa, Nehru, Gandhi and Bosco. Hagapor san shiteng mynstep baroh ki khynnah skul bat ki nonghikai ki ialum lang hamini stadium jaga skul kaba I principal Father Babu Stephen SDB I duwai kyrpang ublay undon rengkat bat unya lamenti ki khynnah ki ishim bynta kani ka marathon hadin ka jing duwai layo ka jing pensyai shapang kani ka jing yakop marathon da Chiranjit Tripura sports secretary jaga skul I Father bless you skujur Rector I ka jing kran balengkot ban I man siye mi kino ishim bynta bat ila I ru kajing kublay ya kajing shim bynta shirhem jongki I Father K.A. Thomas SDB I Brother Pensyai Bha bat I Brother Cleophas kila penkre ya kijinan kam baroh swaban sedang ka marathon ki khynnah bala bynta syaka senior boys and girls kila sedang ya ka marathon naga skul hakapor hendriu baje mynstep bala penher ya ka lama di I Father Blessus Kujur SDB bat la penkut hakapor hendriu shiteng ha ata joka skul ki inter boys and girls kila sedang hakapor hendriu shipau mynstep bat kut hakapor hendriu saupau ki junior boys and girls kila sedang ka marathon kaba lai point nyau kilometer kaba lane kumba lai pusan minute bat ki senior part haka marathon kaba san kilometer kajing shong shet bat kajing shet hem kala Pynlong ya ki khynnah bashim bynta bakin pendap ya kani ka marathon kaba la Pynlong ya kani ka sngi kaba job ka skul kala ai khublei kyrpang ya ki nonghikai ki khynnah skul bat ki kemi ki kapa jo ki khynnah ki bala kner ya ki kti ban yarap ban Pynlong ya kani ka sngi kaba kamen bat kaba job ka skul kala ai ru ya ka jing khublei ya ki traffic police bat kumju ru ya ka shnong Pathaliaghat ya ka jing yarap bat ka jing kershan jongka